Haka step synnia khat tarik Naiwieng haka por kumba baje eiei. Kawei ke jingjia kaba shyrkhei, haka shnong Rimiar, jong thaiñ Maweit West Khasi Hills. Haka ba wei Rangbah ulayap no hashen, hadien ba ula Shah pynïap dusmon da kaba Shah na Pdot. Katkum kitulong Khubor bala yo laong, uni Rangbah bala tip kerteng kum Bokstar Sohlang san posnem, naka shnong Mawkhlam-Nongpyndeng, la subajur ba ula Shah pynïap dusmon ha uwei Runar uba kerteng Piswel Langrin. Laong ru hadien kate ke jingjia ba shyrkhei, uta Runar ula pet no bak na kate ke jaka, henrei da ke jingjia jungki bor sen shnong bat ki ba, la yo ban kem no ya u da ki pulit. Ki pulit ki layat hu, ki jing tokit benya halor kan ni ka kam Runar pynïap brio, kidang ya chakman.